Jisu ap lai phos nem ban pendep ya ka jing thmu jong blai Moses ap hado sau phos nem ban poi segeri kanan Abraham ap hado ar phos sans nem ya ki kular jong blai Joseph ap hado khat lai nem ban yo ya ka jing suk lada ublai ong ye phi ba pin yai ap ublai ula bandon kaplan ka bakraw na ka benta jong phi yai ap bat yai duai ublai udon ka jing thmu ka bakraw na ka benta jong phi